bentah ka baan jong kani kamat ka ba alakran haka video ko baladem kabaya day padang kirang ba shnong bat ni shnong lengba ki komen ki bangalayo ladan ki ba lapen syaya nga ba ya image nga lakha hasora Henry yang ngapat lakha so shnong ja so shlong ban ngalalong nong wei ngalalong so shnong ngalalong kum kamender chisngi deina kata kadaw kirang ba shnong kim ithu yang tilada kirang ba shnong jonga kiba imei jonga ithi yeng hakelang kita kithan jong kari jongi shabohoi hasor shlong bat kelang kum ta ki kentot kiba imei juthi kita kijaka ngasulong prai tang ya kanong rim yeng henry ngam long prai halakari tika dei halor kata kanong rim ba kirang ba shnong kim khain briu kim buram ai yang ni kinong song shnong kibon poisong so shnong ti mentang adon hang ne ha shnong jong imei jonga kabamut kadei shnong jonga kaba ngamla manganit kam shnong chata sha so shlong na ba ye imei jonga nadu imei ye ipa ye lakha hang ne ha sora ti ngakwa ban pensyai hang ne ba kirang ba shnong le si kin sapoi syak ta kajing do bor dada mangi baro ki balapoi hang ta so shlong ni wan keleng keleng ki jaka yim dan benta ban thung ye kirang ba shnong te kamut ba kirang ba shnong le si kim yo kajing kersian ka bapura bat menta kanang mi gisni ngilanang yo I ba ki lanang do bor bat ba ki kam ki barit ki ba yadai hapreng jongi hinong song shnong du ni hab bit ban lek syak kulit dia kadai kata kajing kaba mangi kinong song shnong ni mat ikijing nak wei kapor syak wei bat tengah kwa ban pensyai hang ni ba kum kalong kemi kaba mat ikijing kumta nak wei kapor syak wei kapor nakwa ban pensyai hang ni ba kathmei jonga kadai nang ne na sora tibat nga wat jing tip ba lang along try ne ya kan ka shnong ka jonga e ngan chu up ya kapor kaba ki rang ba shnong kin sa ithu yang ale si na ba ki rang ba shnong ki dei kita ki ba kit ya ka khya ya ka shan jong ba ro ki ni kinong sora ba ki ni ki than ki ba marhab ni tip ba ka jing penya ki rang ba shnong shani sora ki pher ba ki wei ki shnong ba ki rang ba shnong ki long ki bakit ka khya ka shan jong ki nong song shnong na ba ki nong song shnong ru baro na man la ka long yeng ki dan benta ban thum ya ki rang ba shnong tiga dei kata ka ba ki rang ba shnong ki buram ya baro kita ki nong song shnong bat dei na kata kadau ba ki nong sora ki kiu ba ki kam kikiu ki khai pateng kikiu ha karap karyang kikiu ha ki babun ki yang kham tam ha kane ka jungo kate ke jaka jungo kai pathai kade na ba ki rang ba shnong ki kit khya bat ki tip ya ki ki kam ki baya dei ki nong song shnong kat kum kamariang bat ki kentiu kat kum ka ka ba kamariang ka ai ya ki nong song shnong ki pai bin pabin hakinu ki benta ka ba ki ai kam ni ki nong song shnong kidon ki bayo kam haki baya di kini kijing tet kini kamot baki yo kam man laki tourist spot kinong sora ki bha ka kamai ka kaji bat ba kidon bun ki wei ki kamru om tang kini kidon ki jaka ki ba ibit ki thau ki guest house ki homestay kidon ki jaka ki ba kum kita ki ba kila yo I baro adalah ki khmat baro kinong song shnong baro ki brio na kalang pathai ki wan ban sakhi ya ka jing rospa ka shnong sora namal ba kinong song shnong bat ki rang ba shnong
kia trai renti kia trai ringkat bat kia trai wei bat dei ba kadai kajing nang ban penyaj rang ba shnong bat kadar bar hima bat us em so araru badan ringkat bat kirang ba shnong uba jutip ya tip renti ki baro ki kam ki baya dei bat ki pat kahima te kawai patru kalong ba karam krishna mission kabaladan nadu akipor kalong khana jongiru kadai kabala ai kajing shakri kabala ai kajing nang jing start ya ki shnong ki ba pher kin wan chong ban bu school ya laki kun hang ne shnong sora bat kadai ka bat trai ringkat bat ka shnong dei na kata kata ba ki briu ki nong shong shnong jong ka sora ki kiu ba ro ki liang bat ba kat nang mi kisngi ngilai i ba ka jing ruspa ka sora bat kat bangi nang kat sebangi phai ka khmat dap tang da ka jing internet kamariang bat ba le si ha ka wei kisni kan sa dei ka wei ka new city ni la ban on ba kan dei shisha ka ba kalong ka jing sarong ya kari jungi baro ka wei bana ka jing dan ka shnong sora baro ki wan ban tuai siya kani kari jungi ban yo i yo taw lamba sora ban yo i yo taw lo sora ban yo i ki ksha sora bat ki ba bon ki ba kitang ki jing kar ku kar hai sudah ha kani ka jaka ha kani ka shnong ka ba ya i mei jonga lakha ti tang kita ki sembok perhat jonga ki bangakwa ban ai ba baro ki bang ba shnong jong ki wei ki than ki wei ki dong ki la ban chim ya kane ka nuksa jong ka jing penya chnong hasora ba kan long kata ka nuksa ba baro kita ki rang ba shnong ki ba shik wei ki jaka kin tip lut e baro ka khya ka shan jong ki nong shong shnong bat ngin numi asngau shu ba ki wei ki nong shong shnong jong kinu ki jaka ki mat e ki mat e ki jing duk kin shim baro kita ki nuksa jong kan jing penya hang ne ha ka hima so ra baro ko wei bat kermen ba kani kan long ka jing ai men siem ya baro ba pe ya kan ka khobor bat sa komen ladanga keren ya kanu ko batam kanu baduna bat ladakal pen iya nga kalenti bangan haban ai biang sa ka benta ka bangan keren ban pensyai halor kaniru an ai kapor na ka benta jong phi ki ba pe ya kan ka khobor jong a khub le shu